Ni kong ning syap nga penpau ka jing sungo yo blay tra karat ha ka ni ka por bat kham tam ha ka ni ka yom jong ka ni ka Christmas. Penpau ka jing sungo na marwa blay ai kerpangi ya ka ni ka por ka bau pha ya lo jong khon ba marwai sa ka ni ka partai. Bandap jing kemen mangi panginyo ya ka jing kemen hakum ka ni ka por ka ni ka yom Christmas. Nga ai ku blay Christmas basuk bat bakmen ya pi baro iwe kinong song jong ka Maukrowat constituency jong ka Southwest Kasils district jong Pajba ha ka Jelahi Barkaway bat kham tam ya kitu baro ki bangit ki balong ki khon Kristan ngait ba ka Christmas kan ai jing suk kan ai jing kaman bat kham tam kanlong kapor jong ka jing islay na kabanta jungi baro ki kon benrio ai kubleiru na kabanta kani kasnam arajar apusan ngait bang sunam butmai ulong sunam jong ka jing suk jong ka jing man bat kham tam sunam jong ka jing dak rahai ki long ying long sam bat ke bang yo mat ya ki jing susi ki jing snew honi sunam arajar apusau ngait par honi sunam arajar apusan ngin yo mat satang kijing sobat kijing keman bat kijing dap jing biang ha kilong ying kilong sem kijungi penpau ya kijing sungu ri ublay na ka benta kani kasnam baro si snam balo ai ngi sibon kijing kerku pada pedang kijing pedang kijing janjar pedang kijing susi ki bang yo mat hala kijong kilong ying long sem hanre ublay pat la kerku lakerdo ya kijing imjungi sungu yo blay na kabenta tani bat nga sungu banong ba ngait ba baro gini omat ya kani ka jengker ku ka ba blay bat kham tam unang ya kerkuru ha kisnam ki por ka banong mat ku blay ya pi baro